congratulations kepada hapor aku ke India. Di hak ini kisni ki ba menta ya ke ba nakalian juga penhun ngila pha ya ke ni letter. Sport ka sarkar jala lemba o chief minister ba ngila pha ro kumyo cho governor in charge of Jala Meghalaya. Ya ke ba ngila pha ba pensang eno ya ke jing pentri kam ya ke 5G hapor ke jala ka jongi. Kani ke jing pha ya ke ni ka letter kam chumla day tang hapok ke Jala Meghalaya namar nadu ba ka sarkar kala pentri kam nadu bulan Januari jung snem bamenta nilai i ba nakaliang jong ka Manipur ka Nagaland Mizoram Tripura Assam Arunachal Pradesh kini ba khoi kila pentri kam pon not east jung i yakni 5G tendai an habang itip pa an habang yo ek report na po Delhi lembaga Indian Council of Medical Research yakni ka 5G kidang don har deng kani ka jing study ya kani ka electromagnetic radiation namar bali ka electromagnetic radiation katkum ka letter ka bang iyo ka report kadep kedaw lupa hang ni lingba kani ka National Biodiversity Authority kadep panpa bagi don sibun ba ki jingpang ki bakta ya kamet jungi kibriyo ka jingpang ka beningkong kalong ka brain cancer ke kani ka brain cancer ngatik ngangit ba baro nakaliang jungi ngitip ha ka kata ka brain cancer namar ka jikta yak bor jabing ke jongi haki babun ki benta nangta ka baar ka dei ka breast cancer kani ka breast cancer ro ka dei babar khoi ni tip hi kadi ka ka breast cancer kadang ro kani ka childhood leukemia kadi ka childhood leukemia ro ka ki khlong den ki bom parla ban ya ro wat hadin san snem ro snem karta kim la ban ya kadang ka jingpang ha ka jingmut jing perkhat jongki kim parla ro ban school nangta kadang kani ka heart disease kani ka heart disease lay kumbangi i ha kani ka por ka bamenta kadai ka balong kumbang no bayong kli laman ka por ngi ki briu siyap ki suklan ki subon ki jingjia haman le ki jaka ba bonsin ki omba kadai ka heart disease namar ka heart disease automatically ro kalong syaka stroke ti kani ka ek brokhoi ya ka bangi tip sai lumba kani ka electromagnetic bangi kran hiru apa ka jalal jong bangi pharo yani ki siti syaka sarkar jala lemba chief minister ngila pha lemba governor ngila pha ro syaka health minister jong ka Jala Meghalaya ban pensange no ya ka jing pentrai kam ya ka 5G pok ka jala ka jongi namar kum bangi i ki jingpang ki babun bha ki dan ki biru tenteng ki ong bangi pot aki skor kani ka jing pot aki skor tenteng kalau buput kelut tenteng kin don ki jingwet ki kali ro asno kum buput kelut kawan ka jing king ka kli kawan ka jing bayong ka kli te kata kalau ka ek berkhoi ka ba nginum la ban pediang dalile ro am ban ong ban dang pentri kami 5G pok ka jala ka jongi ba chu kadang kani ka katarak bong no ka jingpang ka blong ya kadi ka medical condition ya ka ba ka jing pet ka ki kmat ka jongi labang ipet ya ka teng i kum bakalong blur ngiso kum bakalong blur anda abang ipet data kadang kani ka katarak ro ka bong ketak mata ya ka met ka phat jongi ki prio nang ta kadang ro kani ka impaired sleep ani kata ka jing duna ka jing yo thia ka jongi kidon sibun ba ki jingpang ki ba nginum la ban ong ban chu snap ban chu menti klem da kren namar balai kalong ke ka basnosi aba ka wan ban kata ki pai ba jong ke jela hi jongi bro kowe namar ngi kren hiru apa ka jela kani ka kren ro apa ka ri India hi bro kowe menta namar shu ko mangi kren ni kiriu ken thai ki long kemi namar kadon kani ka infertility bong no ka infertility kalong ba ki long kemi ke bade bandang armet ro kim armet chu dikani kalong ka bangis ngausi adu kata-kata dadangi penpau syusyu ya perang kani ka jingpang ka bawon ketak mentana makidon sibun ba ka jingpang ya ka ba lemba kani ka electromagnetic radiation jong ni ka 5G kawan ban ketak ya ka met ka phat jongi menta deina ta ka daw na kaliang jong ka Awaken India movement kanumla ban chushong man chupet kai nawan ngila juyo sngau ba ki breu ki ong ba kadon ka jingpang ha kasni do ka jongki balai ka jam kasni do ka jingjem jo ka sindo teng ada ngi kumting kho tang ha i mau ba mulu malaro kala mong ka kti kene kala mong ka kijat nama blai ka jam ka snido nama blai ka don kene ka electromagnetic radiation ka bakta ka met ka jungi nangta ka don kene ka jing sitom ha ka jabing jimut jim pakhat ki khlong jungi ki don ki khlong jungi ka brang let school anda ba ki let school ki yo ki notes na po ka school bagi di ban le ka homework ka yeng anda po hi ki type ki thia ki yo thia no nama blai ka don kene ka brain rest kabakta kab damage ya ka jimut jung perkhat jugi khlong jungi khamtam kitu ki badang hapo ka khatsan snem karta relay khamtam kitu khlong ki badang san reus nem news nem pras nem relay kalong ke ka basnusi bani i ki namar balai kadon ka jingta ka shirkai hadu kata ya ka banginum la ban pedang ba chupet ban ong ba kalong bangin chusnga
Namar balai nakaliang jong ka sarkar jela jungi nado mencam senam ko mangi bat ado mentau senam hadin balawan penteri kam lembaga ni ka Jio company ke Airtel company la shu sngap la shu simben ba pen sngap andai an habangi pat kum ki company ki ba penteri kam ya ka kias la na yu secret kamdan keno ka advertisement amdan kino ki company ke ban pau la shu penteri kam ki tang man yo pisa andai anda habaya pat ya mana ya mangi ki brio ki ba em hakan ya kari ba ka penteri ki bro kawai na kata kadau anda habangi yo ka report lembaga Indian Council of Medical Research ngiyo ro ka report lembaga ni ka National Biodiversity Authority lembaga kini ki RTI ki bapher ya ka bangi yo ban pan namar hapo kani ka notification ka bangi letter ka bangi pa sa ka sarkar hangning ila kedeu ro ya barokha ki jailing bapher kumno ki jingpang ki trikam balai ki trikam ka e ki jingjia ni ki breo bat ka jingjia jong kani ka electromagnetic radiation kam chumna de hero tang hakamet jungi ki breo anda habangi I mentai ki jingthong jiktep ka kata idon ki so ki barang hapedeng uding ki puot na kimi ki ksan kimi ki knyang ki babam ya kitu ki so barang lung teng ki don ki ding ki bakelon na balai chube tang le ki kelon na anda ki ding ki la tlat na nama balai ka electromagnetic radiation lane kata ka radiation ki waves bapher ki pentrai kam ta ki rung ki sam lamba ya ka met ka phat jungi ki breo ne wadi ki jithon jing tep rukum jo wat hadu ka met jong ki marat ni ki sim ro matang iba kani ka electromagnetic radiation ka kata hadu kata Dena taka daw nakliang jong ka weekend the movement nadu bakala ya kumjo haga bede kum bangi paulo do mencam snam bangi yakon ya kani ka covid khat khandai lani kata ka klam ka bang kata ya ka met jungi ki breo ngem chim ong bangi chu sange no ban chu pet kai baya ka jingpang ka jing sitom jungi ki breo kandang ya kata am tang ka covid ka ban kata andai matang ila bangi ka 5G ka kata dena taka daw ngi hat ban dawa na ka sarkar jela hi barokawai kumjo wana ulat jong ka jela ban pensange ya ka jing pentrai kam ya ka ni ka 5G hapo ka jela ka jungi am bagi company kin yo ya ka pisa kin lom ka pisa na ka jungi pa ba ndai ngi kentur I company ba pher kum ka Jio ka Airtel ka Reliance ne kiwi company ki ba pentrai kam ya ka network link hapo ka jela jungi bakin sange no sisendan am ban wan ra ya ka jingpang na ka bata jungi ki brio bat ka aka barokhoi ka lom bangin yeng ban yada na ka banta ka jingkot jingkhya jungi ki brio bat bangi ki brio ngindang na bandang yang tre ya ta na ka sngi na marbale ka jingta jokan ka electromagnetic radiation kumalong no hakini ki por ki bamanta ka jingjor bha ka de ka ni ka hypertension ka diabetes ka blood pressure ka stroke kini kilong ki aka bama bha do kata katcha bangilai ka chabangi pha ni osnga bagi brio ki ongi king click anda habe king click ka kelon no anda kelon the theopat your blood pressure balai ka blood pressure ka tari kamanta ka jingkentiu jong ka blood pressure ka met jong ngi ki brio ka di lembaga ni ka radiation ka buan lembaga ni ki 5G